Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Executive member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba Jambor War ula pentip bagahima jirang kamla asyo ban penpai biang ya kasnong nongwa mautamur bad ya ki khatlai dili ki snong ki bala penken ria anak hima soyong syakahima jirang hausnam arajar khat ar kajing ya keren bat kilat patai khubor uba Jambor War ula ong hakabaya day bat kajing dawa jangka Joint Action Committee jangki khun ki hajar ke hima soyong ban penhiar khetno ya ulingdo jangka hima soyong uba basem phang thaba nakaliang jong u komu executive member uba pet ya katanat elaka jangka District Council undang haban bishar benya ya kene kam badaga jo ko por ula panjing pensyairu no lingdo ke hima soyong halor kane ke jing ujor jangki khun ki hajar persya ya u na kaliang juga council ni dap da kajing snow kia namar ba bun ki kam ki mi sensar ka kadar kam tam hag bidai bat ki hima kerpang hag bidai bat kene ka hima soyong ka benengkong ngesno ban ai ko blay kini ki sen kini ki isi jong ka hima soyong ki bana kapor sa kapor ki juan ya ka ben snow ni ka council hanga ko mu ye menchat ka bidai bat ki kam ki bahapo jong ka hima soyong kumtu kumba kilayawan ru uniu benai baladap agaba kajing temu juki kalang bakin kendu yang siam bat kunju ru yang aku punya mencat na ka bantaban pen mau bat ben snow ya kijing ki ba ka baki ki ya kendu bat ki syam ki lap ka sensar ka khada apo jong dendo soyong apo ka hima den race ni bok ka do ka sngi ki nagaliang jong siam ru mchum dan ha office te nagaliang jongaru ngam sum one office namar ki dan ki kam ki program ki bar ngim sum la ban poison office enring ila shu ino buntu ha ki social media ka ba nagaliang jong ki ni nong yalam jong ki isi ki la ay ka statement jong ki ki penpau ya ka jing slow persya baka council kamla ban ay rai ka basai ha ka bidai bat ka jingdawa ka jongki na ka bantaban penhir khat ya lendo jong ka hima soyong te na ka leng jonga nga kran ka basai hoit ka long ka jing shisha ban na ka leng jong ka ji isi ka lawan ya ka ban bu ya ka complain ya lendo jong ka hima soyong ki bubun ki kam ka sensar ka khadar apo jong ka hima Ray nagaliang jongi ka council ngi ngemla ban ong ba marsenwan ban bu ya ka complain ngin chu le no ya kata ka jingkwa jungnu klem da bishar pni ya ka kam pi bangi pe ya ka complain jong ka JEC ka wini ki complain ki ba kam ka ba kila banjur ya ka council bahkan pek benia bahkan besar benia ka dai halor ka jing ya IT bat ka jing ya simti ya ka tika nungwa motomor pi kani ka kes ka dai ka bala slam ha ka jing sedang jong ka jing ya tuklar jong kini kisino ban yarong ban yami na soyong syakahima ke jirang kalau sedang nadu usnam cejar kandai spa rapunyo kata galong ha bangi pej ki record ki bangi ngidan apo ki record jong ki file ang ne apo office bakani kejing ya rung kejing ya mi jong kini kisnong ki ba apo kahima nongwa mutumur ke ba hap apo kahima soyong kitu ki por kalau dai nadu usnam cejar kandai spa rapunyo
Barkane ter kajing ya terwa ban ya rung ban ya mi kini ki hima kala ayat na duki por. Te kala jia hadu usnam arajar khatsan khat nyutrik jung bena April nyutrik bena dosau jung arajar khatsan kala don kaji ka agreement bade ka ba don na record ba kila ya IT kila shimtino ya ka hima nongwa mutumur na kasok yong syaka jirang. Dan mereka ni kamkut namar ba nagaliang jong kahima kamtam gaji isi kalawan bandu ni ka komplain yang ni naka banta ban bishar biang ya kani ka kam. Dan nagaliang jongi ru kum ka council ngila ya persang ya ka ban ya bishar bini ya kani ka kam ngila pan ya ki syukos na lendok soyong ngila pan ya ka jing pensai na siem jong kahima jirang. Te kini kila nang ya submit ya kini ki jing pensai ki jongki bat ba ya kini ngidang bisar bat ba angin sa sim pede ya karai. Te fi kalong kumne kalong ba kani ka jing man pen kan mau na kaliang jong ki GAC jong ka ki kun ki hajar jong kahima so yong kalong ka badai te ya kani ka jing pen kan mau jong ki na kaliang jong ni council mentang ngadang ai ya ka jing betha ya ka order ya ke office ng bau deputy secretary ba un pan ya ke jing pensai na lendo so yong akabedai bat kan ka complain ke jing ki te hadin ba lendo so yong un ai ke jing pensai ni ya ke sukos reply ke jing te ya kan ke ju ngin sa pha sha kini ki JEC ki bawan ya ka ban complain ba hadin kata ba nagaliang jong kiru anda ke kinsa pait ya kata kajing pensai anda kadon kanu ka ba maki ki kwa ban kin thok ken sa ken thok ngin hab ya ki procedure bar hadin kata na kaliang jungi ngin sa ya chakmat ya kan kam na ka banta ban khot ring ya ki ba anda ngila khot ring kan dei kata ka bangin sa sim pade ya ka rai na kaliang jung council kumno onle ha ka dei ba lendo sa yom anda kadon sisa kajing bakla ka don sisa kata ka jingle le tam le ne le palap ya ka sensar ka khadar jong ka ima te ka don ka nongrem ya ka council bahkan suspend you tenrei lada ki daipat ki kam ki bangidang la ban ya penbait nakaliang jongi ngi kren sai bang inum kwa ban chu penir khat ya unu ukli nong sensar tenrei ngi kwa pada ban penbha ban yarap ya ki klik nung sensar bakin pen biang ya ka sensar ka khadar po ki hima joki yi long kalong kumne baleng ong kumta kalong ba bunsen nga jupen pau ya ka jing smusi ba teng ki khon ki hajar jong ki hima ki jungi ha ba kilap ya kinu ki jing duna ha ka sensar ka khadar jong ki klik nung sensar ki wan hangne ha ka jaka bakin wan ban pan ka jing yarap nangi ka council bangin yarap ban penbait lam ya ka jingduna jong ki kli nong sensar jong ki re directly ki juan nang ne ban ong ba penhiar khat no bolale kum ta te de na takadaw se nang ne sakmat nagaleng jongi ngi kwa ba ki kon ki hajar jong ki hima ba fer aba ki wan hang ne ban ai ya ka complain halor ki jingduna jong ki kli nong sensar khadar ka jong ki kalong ba kin pan jing yarap nangi ka council ba ngin yarap ban penbait lam ya ka sensar ka khadar apo hima khanang ba ngin yo ya ka sensar ka khadar ka ba klan ka ba bait ka ba khui apo ki hima ki juli ki ba apo ka kasih pi ka dei kata mo long ba lese menta ngin sa sa sisen pat ngin habban bishar ya ka ni ka kam pi kini ki por bladap kum bangal ong ya pi haba kini ki ji isi ki wan ban ay ka complain ngila pan ya ka jing pensai na ulendo so ulenda so yong la ay ka jing pensai te namar ba kani kaya tengku bat kani ka hima jirang namar ka main complain ka bang ong ka complain ka ba khmat du kalong ba kadai ka jing ya bakla ka jing ya IT bat chimti ya ka tika hima jirang te nagaliang jungi rungila apha sa ka hima jirang bahkan ai hangi ya ka rai ka jongki lakila na em ban pen phai biang ya ka hima
ya kini kisnong jong ka nuwa mutumur syaka soyong ten rei nagaliang jong ka jirang ka pha sangi ba kanum la asu ban penpai ya kaneka ya kini kisnong ka po kanuwa mutumur dei na ta ka daw ong yupi namar ba kani ka jingya ke yorong yami jong kini kisnong apo ka na kanungwa mutumur sya kahima jirang kala dap sedang na du usnam cejar kandai spa pro kunyo te ki kisnong kila yami kila hapopo ka jingpet jong kahima jirang te kala dan ru hangne kini kisiti hakaba ki khatlai tali kisnong ki bala transfer naka Assam syaka naka Ribhoi district ki bala transfer ki ipik jong ki khatlai tali kisnong na soyong lendo syep syaka jirang sem syep dekan ni kala jia haus nam arhajar khatar bat kumtu kumbang ngala juong nagapor sa kapor ba kini baro kila asdang nadu kipor kiba la khamslam ba tu jirang ru ada pej ya kesensar khatar gini kisinong tu jirang ru yang skam katakan orang ba unum pun pasu ya kini kima ten rei kata ka jing snow na kalyang jong jirang na kalyang jong hima jirang ten rei na kalyang jong ka council wat lada kala don kata ka jing IT ka jing simti kumba ka pau kini kot kislah khat new trip ubna approach na marjar ka sam kumba long ten rei na kalyang jong ngidang kwa ban penbait ya kene ka kam te dei na kata ka daw ba kam dei ka kam ka busuk na marba kila don na ki jing tho ki jing tar ten rei nagalyang jongi ngi ju kerpat ye ke JC ba kan ya sha dei bam nagalyang jongi ngi sha liang no ten rei ngi kwa ba angin dayo ya ka jing besar ka basai bat ka jing honlang na bro liang ke hima la hangnong in bu ya kan ka hima no wa mutumur la ka dei bakan pen phaibyang sha ka soyong la ne ka dei ban sa ka jirang la ne ka dei hakan no ka kom ka ba nagalyang jong ka council akan habban pek benia kamla ban rai kerki nomor kadai ka kam kawal aslam ngamla ban bu por mo ten rai ka ka bang ngamut ban ong kalong ban nagalyang jungi ni sim kia angin bisa nomor ban nagalyang jong ka ji isiru kumbang ila ju kerpat bakin yaisha nagalyang jong kiru kila ya sha adu ta te mentaru kiwan ban ai reminder biang ini te nagalyang jungiru ngin habban tresitom nak bentaban la man penwan no sa kajing ya suthu jingmot naka bentaban wanra ya kajing ya bait pedeng ki artli ki hima bat kum juru po ka hima soyo